Nga don hangne ha shnong Mawkyndeng mynta ka sngi, hadien jong nga ki don ki paidbah kiba la ïalum lang ha kane ka sngi mynta. Namar ki don kaei kaei ka jingpynsngew na ka liang ka jong ki ba ha kane ka shnong hangne ha Mawkyndeng naduh ba ka wan ka skim JJM, ka skim ai um, ki bun bha ki paidbah ha kane ka shnong, pynse mynta ka la kylla long ban man ïa ki ba ki hap ban ïathied um. Namar ba ka jingkyrduh jong ka um ha kane ka shnong ka la long haduh katta katta ba ki bun ki paidbah, wat la u pipe JJM u la poi ha ïing, hynrei ka um hi kam mih. Te ki don kiba ïakren mynne ki ong, ha ka shi taïew, da kumno kumno ka mih tang shisien. Te kam lah ban pyndap ïa ka jingdonkam ka jong ki. Ym tang kata, namar ba kam lah ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ki, ki hap ruh ban hap thied noh ïa ka um. Bad khamtam ki nongmih ïing wai, ba sah ïing wai, nalor ba ki la ai ka bai wai, ki hap sa ban thied ïa ka um ban pyndap ha ïing. Te kane ka dei ka jingeh kaba ki nongshong shnong ki la pynsngew ha nga, te ïa ngin ïa sngap kaei kaba ki don ban ong hapdeng jong ngi ha kane ka por. Hangne shnong Mawkyndeng, ka um kaba duna palat, ki top ki thylli bad. Ta phi ïa im kumno, phi ïa? Im kumno ba ong la shu long ba kdeng teng ne ka. Thylli, thylli bad. Ta ka um JJM ïoh ne ïoh ra ïa nai? Um JJM ïoh ba kane ïoh ba tang tang hynrei. Ta ka um shnong? Um shnong lem nang, um shnong la ïa pynduh. Ïa pynduh. Namar la wan JJM. La wan JJM. Mynta nang ïa ban um shnong man kumto nang ïoh de. Mynta la ïa um rat. Shnong ka dang masa ïa lei ka mut u ïa plei um. Lai asien lai sien stiu. Te sa ka ïoh de ïoh bon eh, kane ka Sintex ka mut alan nan lai lai. Ki khon sa ka bon, ten de di pynshane, ong ba pynshane lai ai. Tang ka um de ïoh rai. De ïa ni thep pynshane. Jynjar kim long. Tang ka um pynshane, tang ka um sum, um sleh, wa ka mut di ba bon khon lai slang ba. Ong kine ki ïung ba shong ïung wai ruh ba la khlei lut ïa kane ka form paidbah mynno ong. Bad ka shu bei wai, bad ka hap thied ïa ka um. Hap thied. Hap thied ri ta pynleh mynno. Ki hap la form ki bru ka ïa ai mo ïa hoi ba ïa dap ri. Ïa ka form. Long katkum ka ong ha ka form shuwa ring. Ha. Te ka mut ka um ka pahuh. Te kiba sah ïung wai ruh kumto ka um ruh, haba ka pahuh te ki ïoh lang. Mynta tang shu pynduh ïa katu ka form kaba la ïa buh kumto man ki jaka. Um te la ri khreng khait bad top bad ïa. Ha por mar shen wan JJM nu ïoh ne ïoh rei. Ne naduh por wan hi ïoh rei bad. Ïoh rei. Kala ruh pat ïoh rei. Mynta ne ka. Ki mynta lei te. Shisien shi taïew. Ta phi ïa pyndap phi ïa im kumno ta khlem um. Khaw la rem ïa dei khaw 38 shi kilo. Ta ka um wa hap ïa thied. Nda rep nda riang de wa wang rep da kheng 2000. Muat 500. Ka um phi ïa thied katno? Ka um. Shi Sintex. 300. Katno litar, 500 litar. 500 litar. 300 tyngka. 300 tyngka. Ïa wanrah na Sohiong ne. Ka um de ki, kumto ki la shu ai ba ito ki kali te long. Tu dor di ba la shu wan ai. Ka dor te hap siew beit 300 shi 500 litar. Kata ka dei ha baroh shi shnong na Mawkyndeng ne? Ka dong. Tang shu wan kane ka JJM man ïa um rat. Ba puhok puhok tang tu trai. Kita ki tan um ïa na phi tip. JJM ka pung ka. Ka pung la i pynduh ka pung mynshuwa ka dei la shatai shapoh. Kane ka wah. Ka dei kajuh hi ka pung ba ki tan mynta ha kane ka JM. Tang ba tang shu wan kane ka JM ba dei ka dun te. Mal mynshuwa ki buh de ka form kumto shi kynriang man la ki ïung kumto ki ïarah tin ki ïarah ïa te ka um puh. Mar ïa wan kane ka JM. Wanrah ïa kine ki form de man la ki sru ïung ka mut hangta ju um syndan. Ju syndan. Te kiba sah ïung wai lei lei la oi sngewsat. Te phi la ïa pyntip ha ki shnong, ha ki nongïalam shnong? Ha ki shnong ngi la ïa ai ki jaka. Te ki ong kumno? Te kum la ïa. Jubab. Ym pat jubab kan. Ta bet. Thied te ka um. Long ki dang kumto kiba long ba ka kham ïoh kata ka dang. Ta la bun ka ong thied um ban ïa kaba. Ïa. Ka mut ïa ka rukom im lei ta ka mut im ba ïa ka ong thied um ba. La shu mang te teng teng ha ka sngi Saitjaiñ lei la tip ong ba hap ïa sum ïa sait ki khun. Te ka mut la dang thied ka mut la duh. Hap sangeh bad sum teng teng hap mang noh ban set ja. Tang ban ïoh bam ïoh. Nem pat en rei re buk poi no ka form ïung. Pat en rei. Pat en rei. Chom cha da play beit da sorkari ym te ko. Sorkari da ka mut. Long sia ra la mai jingeh na. Long ïung kiba dang ïoh mih thma ruh tur ki ïoh te ka um. Ïoh phah bang na juh ka long ki dang. Phi ïa thied um beit phi ruh. Hap ïa thied namar ba mynta te ba. Shong ïung wai ba. Tai no long kali. Tam kine ïung wai ne ba la bun em. Tu ruh hap thied. Bai wai ruh hap siew, bai um ruh hap thied. Da mait na form paidbah da ïoh lem te mar shi tin, mar ar tin. Namar kane ka form barim ruh la pynduh te, da pynduh ri form barim te, te ba mih ïing ki ïung wai ki ïoh em ban rah nangto. Te pynduh ïa kane ka system. Ngi la ïakren ki sordar shnong, ki ong sa leh halor kata. Ngam tip re. Mynta la ïaid katno? Ka la ïaid te shi tang snem ka la ïaid hi. Ka um wan chat ba ïa duna ka wan chat kumno. Nga shu thied de, nga shu ïoh tu um bu phah tu de. Tang ai um bha tai block ra ïoh um re. Ai um re. Pre ha ïing phi don um ne ym don? Don re. Te phi ïa leh kumno man ka sngi ban shad ban tiew ban tum ban sat? Hap shu leh beit kane khyndiat tang ba ïoh ba poi um tang shin shi taïew te hap leh kane khyndiat. Dap ne ym dap to Sintex da? Dap re. Ju lah pyndap hi ra. Shin shi taïew ka mih katno kynta? Tang shi tang kynta ym don re. Mynshuwa pat ka um ka mih ne? Mynshuwa ka mih, ka mih um shnong. Te mynta kane ka JJM ka bun bym ju mih. Ha. Phi la ïa shnong mynshuwa te ka mih man la ka sngi kan. Kane ka um JJM pat ka mih tang shin shi taïew. Te ka dap hi kata ka um? Ym dap eh. Phi ïa leh kumno ta? Te hap shu leh khap nap. Hap shu sait, tang shi mak. Shi mak hap phi pyndonkam sait khaw. Hap la poi ka put ba hap thied um. Phi ïa thied um katno katno shi sien, shi bnai shi taïew? Shi taïew shi sien. Thied um beit. Ka rem ka bai um. Te phi ïa kren em ïa ka shnong ban ong halor kata ka um? Ngi la ïa ong. Ngi la ïa kren. Ki ong kumno? Ki sngap. Ngi ong ei re. Ym ong ban ïa pynbeit, ym ong kumno. Ym ong re. Te nangne shakhmat phin ïa leh kumno, te phin ïa kren biang ïa ka shnong? Ngi pyrshang ki ban kren. Phah khlei re na kum re. O ki bu dang hadien habud. Kynliah kumno ba. Ki dang muid ïung hadien habud. Wat ju khlei ïa noi pat rim. Ki chah rim khlei ïa noi de. Khlei bang ang mar bor ka en hi siam. Kon. Ki tong beit tu. Te ïa khap da mai jingeh la ïa snai rah. Da mai jen de la ïa mai suk rah. Nang lah ba snai rah ban ïa kaba duh um ban ïa kaba thied.